Kublai pi ke perlok barok. Hakan ke video ke pemerintah ngau wan wan ra shpi. Syapang kawi ke khana jong ke jingjia. Ke bas ngau syarkai bat ke bas ngau mayan hadu kata-kata. Kibla jia ke por baak ya ke Passion of Christ. Lani kita ke film ke bapen i. Ya ki khadar kenta ki badeki kenta ki bakhadu. Jong ke jingim ke bakor ditam jong jisu syakani ke sela pertai. Kibla sedang nadu ke perkes semani. Hadu ke jing syayap ke bat rim tam halor ke ding pernah. Ke Passion of Christ ke di ke film ke ba isen itam. Ke ba krau bat ke ba paunam tam. Haka pertai shitelup. Kabala direct bat shnai kan ka film. Da Mel Gibson ubadai u aktor bat u filmmaker bakraw jong kari Amerika. Yo Mel Gibson laka po New York jong kari United States of America. Henry hadin ba Mel Gibson udang daptang kan arsnem ka karta. Kikmi kpa jong u klalit sano sipo Australia. Kum taw lalong ru nong chung chnong jong kategori bat kum ju ru jong kari Amerika. Mel Gibson kum Kristan ubajeliu hak jengmut berkat ula syem ya ka rai ka ba ba ya ka ba direct bat chna ya ka film ka ba ula ai kerteng The Passion of Christ lani kita ka jing sha sidom jong jisu u Gibson utip skam ba shibun ki jing tenju un samat hak ba chna ya ka film namar ka ki jing jia ka ba shirkai tam hak history jong pertai kat kum bala tho hak Bible kumta kamdai ka bastuk ki u ban direct ya ka rei namar ka jing prang da ka jingkut jingmut ka baskam ularai ban pendap ya ka thong ka jong u ya ka film la ak la ne la shooting hapo jong kari Italy omdei ha Jerusalem la ne Israel rei la ak hapo kari Italy bat khambun ki benta la ak hapo jong ka nongba matira ka badai ka nongba barim tam ha ka pertai ka badan hapo jong kari Italy namar ka ne ka jaka ka kham ya pa ha ka long ka man jong ka long kum ha Jerusalem ke jingkali kalong babalai u Gibson ujit ya kari Italy panik aken ka film Passion of Christ lese ki babon ki mudur bapo jong kari Israel ha Jerusalem ki bon ki tma bat ki jingpen thot kum taw la jitno ya kari Italy ya ka ban lech ka ban aken ka film khnang bakalong ka basuk pan pendap ya ka u aktor jong ka film u de Jim ka Wiesel ka ba ulamat ya ki kordit bakraw ha ka por bla ak ya ka Passion of Christ Lakaya u Washington jong kari United States of America bat ulong u Kristan u basisha bat u baskam ka jingai hadu kata-kata hagaba uneu aktor chim lapriang ya kaban ak hakanu kunu ka film bon chim ya kanu kunu kamenta ka balong klem akor lani ban ya do ik bat no hakanu kunu ka film u kentaj mardor kumba ulale ya ka hai kran hausnam arajar ar u Jim ka Wiesel ula sautu syai baki kordit ba bakraw kan salap ya u hagaba chim ya kabenta ka ba khmatam ya kabon ak u jisu hakan ka film The Passion of Christ Henry lo ai tilut batlen ya la ka jong kijing em da ka ba ula sacrifice bon samat ya baro kijing kordit ka ba ula yu ilupa nadu ka jingjia haka kper ke samani hadu bon cha ya phalor ka ding pana ka weini kijing jia ka ba shirkai ka ba jia ka por ba ak ka Passion of Christ ka long ka jingtit bertat ka ba arsin ka jingtit bertat ka ban kong ka jia haka por bo Jim ka Wiesel udang kranya ka sermon halor jong uta ulum Henry namar ka jenglong jong ka string benang ka ta jaka kalong ka basniu hadu kata-kata kumta kalawan ka jingtit bertat ka bajur ha ka ba ujan ka Wiesel ula kelon ha ta jaka bar ka jingtit bertat ka baar kala jiapat ka ba ujan ka Wiesel udang sya halor ka dingpna hangta kalawan biang ka jingtit bertat ka bajur ha ka ba usnyu jong u lo kemding Henry simladon ka nukanupat ka jing mensau sakawipat ka jingjia ka basniu kalawan lap u Jim kalam ka jinglat ka terpeng jong u namar ka jingban jong ka tagding pena ka wakia kumba cispa san pau badaina ka jingbakla jong sipai ki babat jaka bathang niru klap penlong ya uni aktor ban mat ya ka jingmensau ka bajur ha ka terpeng jong u bathadin ka tu kani sngi bla sumare u ulap treng biang ban ba ya ka ding pena hadu uta ulum kalbari sakawipat ka jingjia balai kalong ba ulum mensau jur na ka jingtit pakla yo shabuk ha ka met jong u ha ka ba to shabuk ulapin mensau kumba khat saun chi ka jingyar ka jing mensau ha ka met jong u sakawipat ka kordit ba ka bakraw ka ba Jim ka Wiesel umat thalor ka ding pena kalong ka dei ka potlang ka bakret tasam po jong kari Italy ka jingkret ka batasam bat ka papalat lem ka ba usya halor ka ta ka ding pena klem jan klem nep da ki bun sngi bat bun kenta ha ka sngi ka met jong u ka kelapja bat bun sin ula yapler halor ka ta ka ding pena umla syu ban angnya la ka cintur bat umla syu ban keren Henry warla ka taw la hindu ya la ka jong ka jing em ban pendap ya kena ka jingkut jingmut ka jong u bat kala sempor kumba sau benai ya ka ban pendap ban shooting ya kena ka film bat ka jingjrong jong kena ka film kalong kumba ar kan tatam bala pelai pe ba ya ka hapo United States of America hak arfsantrik jumrai Februari jong usnam arajar sau hadin kini kijing ka ba ulamat hak por bo ak ya kena ka film
ujan ka visel uladon ke jing mensau ke beper ki balakta ya ka met ke jung Henry ka wei na ke jing mensau lan ne ke jing pang ka balakta jur u kade ke jing snuno jung uklong snam hadu ba lo hapan chaput badle surgery ya uklong snam ujung u la datang ubri uplak ya kene ke jing jia sepang ke jing yap jung jisu katni umat ya ke kordit ba ka bakrau hapdeng ke jing sumar hapdeng ke jing pikir ka bajur Henry kat kita ke jing pang bat ke jing kordit ke baban ya ke jing im jung u hakapur ba ak ya kata ka film kadu tam ke jing kordit ya utrai jungi ublakit marwe ya kata ka kordit ba klam kanu ke jing pikir klam kanu ke jing sumar hakabalatit bat bom napang kat shabalap bat kat shabadai ya ka met ke jungu omdon thlik breu belaban batai ya kata ka kordit ba ka bau trai jesu umat halor ka dik pana bat omdon ki khmat jung ki bahok ki banut panpet ya ka snam ka blatu na ka met ke jungu ya ki prek ke basa ya ki ti ki pat ki kjat ke jungu bat ya ka pan sngit chia ka blapan pong halor ka kli ke jungu marwei ulnya rabot kertat halor ka ding pana klam kanu ka jing isnai na ka bantaban ba ya ki pop ki jonga pat jung pi bat jong kepertai barok kawai kublai ya pi barok ki perlok ki blasngap ya kene ke jingitu khana sepang kene ke jingjia tu blai ke jingsuk un kerku ya pi barok